synñiang, ki wan man ki nongkyrshan ka party yong i. Wat da e phi ki kti kamon kti kadiang haduh u ïoh i u pyndep i thied i pet yong i, na mynta um ïoh i ka jingjop ïa kane ka jinglehkmen yong i. Te pdiang sngewbha phi waroh, em leh na pyrdi, ki paralok parajor, parsang parthaw, kita ar em u ïoh in re, ar em ka jingsngewpher halor kate. I pdiang sngewbha phi ïa wan bam lang phi hynda man shi tukut ar tukut leh. Em leh pli na pyrdi ki pra shnong ki wan na kawi tang ki party ki wan em bynta lang i. Pdiang sngewbha ïa phi ni por waroh, dei mynsiem i jingïamaya, jingïatylli, ïa u ïoh i ka jingkmen ha kane ka por. Te i khublei ïa nyngkong khamtam ïa u nongchet yong i, Bah Gilbert Nongdhar. To i jingthap kti ïa u, wat da chet waroh jait. I khublei ïa ki nongah sniang, ki man ki boi yong nga, ki payu yong nga. I khublei ïa ki nonglakem sniang. I khublei ïa ki nongah jhur, nongah piat. I khublei ïa ki seng man be. I khublei ïa waroh wi pa wi ar ïa dei u kdaw. Te lada em i jingduna ini tu sngewbha ym sngewpher. Te i bam bad kat shi wa dap kat shi wa ïoh i, hynda man shi tukut samen leh dei jingmaya. Te sa kawi i khublei rangbah shnong yong i leh, i wa u wa da e lad i u pynman i kine ki jinglehkmen. Te khamtam to ka jingkyrshan yong phi ki nongshong shnong hapoh polling station Umkiang i, haduh u ïoh u lehkmen kane ka sngi jingjop. Te ïoh luti leh, kyrpad leh ïa phi kam ki nongshong shnong Umkiang, u e biang phi ka jingkyrshan ïa ka MDC bad ka MLA, na bynta u ïoh ka VPP ha ka bor synshar. Pdiang phi paidbah. Te khublei shibun ïa phi, U Blei kyrkhu kyrdoh ïa phi, uwi pa uwi u ïoh phi chait ïa khiah, man khie man khan phi u ïoh biang lehkmen kamni ha ka iwi tang ka election leh da ka jingjop da ka jingïatylli donhi. Long live VPP! Long live VPP! Long live VPP! Te long live Umkiang, te ma long live Umkiang! Long live! Bai mo, dang noh ka jingbam khawai jingjop yong ka VPP. Long live! Ïa jop! Ïa jop! Ham sngewpher ka jep wa Mynri dong leh 70 dong. Ki wa ïa wan em lang i katte leh, e khublei i. Ki wa ym em lang katte leh da wan ki chibet. Pdiang sngewbha ki waroh ki waheh wasian ki khynnah ki waroh em lang i ni por. Khublei shibun ïa phi. Sil Sumer. Ka man be to ka don Prosper, ka nongshad biang to ka Sil Tariang. Wa ki nongbud yong ka. President yong i. Khublei shibun ïa Kong Devi yong i, ka president yong ka VPP yong i, ka wa da ïalam ïa i, ka wa da ïa luti i, ïa tylli lang i, kam ka chnong Umkiang, ha ka VPP waroh. Hai pra. Em ba u jop ko i ka wa dang wan. Hai pra. Long live Barden. E khublei ïa u Kong Mon. Ïa u pynkhai ïa u bam doh, ta u ni ta u nongpynkhai ïa u bam doh. O wa bam doh wa ïa u Mon, Kong Mon. E khublei o. E ki wa nang rah pliang nang bam doh, nang bam doh hi ma doh ha ka. De bam doh nang hap dang slap hap. Ya. De, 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 de. Kam sur nong oi. Yong ka. Dem bertuit pa ma halis. Sip chat ka dikit Doktor Ricky Syngkon. Te hap pynlang da i wa i sngewbha da Kong Regina Kongla. Wa da sponsor da Kong Regina Kongla. Khublei shibun Kong Regina Kongla. Wa da sponsor ba i u kek hawa 1200 vote waroh. Ba ki khon yong i, ki ksu yong i, da poi i sha ka Tipkat, Nohstat, Myntdu, Mynklam. U bam u jop yong phi, wa bam wa thiang. Em ha ïoh u ïoh u jop ha ka MDC ba ka MLA. Ïoh sngap biang phi i sa shisien ar sien.